Hagajing persang ban ai gajing em ka bathma ya ki brio ki balang ngap how drugs na lor ki we ki jing di pen bu ai ka kun hon jong a drug reduction elimination and action mission ka dream project hapo ka jing yalam uba Francis Karshi yeng u director ha ka nyau tarik u rempang araja arpusan kata ha ka sien ka baning kong kala shim ya ka sien jam ban penlong inda ka program ai jing kai ha New Hope D Addiction Center kam counseling center ka badan ha mau diang diang ha ka ni ka sngi ki balawan ban ai jing kai ki kan thop na do ki kan hon na Don Bosco Technical School, Don Bosco Youth Center, Industrial Training Institute, Skills Meglaya, Nalor Kiwe. Hagabakila pen I, Shakiba Sha Sumar Hagatega Center, Halor ki training baper, kabakila ban shimbenta, anda kila dep Sha Sumar. Hagajir kran baruba Francis uloong, bagajing tmu kalong ban ailat ya kini ki brio bakin yo ya kajing em ka bathamai, anda kila dep ban Sha Sumar lingba ki training baper, kaban long ru kum kalat ai kam ai jam yaki. Aku mission director juga dengan dream sabang join nga perkhat ningkong kani kam ka ba ba ka ba jinjar ba kam dei ka ba sup te ka ban ong ba kam tam kini ki balangat ane ka jingpang kum ki don ki ki bayi ki ba sem ki parlok jungi ki bangat ki ba pang wisdom bateri office ne mitri no business ki pang gili hospital masla jam ti sim shuti ta ban sumari la di mas ladep kata ka jingpang nikila akhlan ki join office kala yo kani ka kam long ta wala da kila long kila jam dang ni kila meet ang rehabilitation center kadang simpor ki bakin da jam ti kana makin laj ban hap yang kani uni jingpang ti na kata kada nga ngia bu ka jing perkhat ba le si la da ngila ban thaulun ti kam kanu nu kenja kam ban hikai ki kenja kam le si ki kila ban hikai kita kijat kam tegin yang hala kijong kijat la jong makin thau ka nong rim la jong makin laj ban hia hap yang akan ni jingpa ti kumentasi kani ka kumbang ong mene ka tu jing perkhat jongi kolong ba kumnu ni la ban ai kam man ai jam iki tinga kontak iki ni ki na kalian ka skills development jong ka kala nang ta ka ITI nang ta ka Ram Krishna nang ta ki NGOs ki ba pher ki ba tre kani ga jat kam ki ba hikai kini ki jat skills kini ki ba ban hikai ki jat kam pher bat kham tam ki ba hikai te nga contact bat ki ti ki menjur ban ong manya shong manya kendu ban ni te nga khot lang ki na ki liang ki rehab centers kini ki ba penya ki rehab centers ngi shong khalai tarik December nilai shong lai mir jumut phai kani kam mangilap ba ngi mencur ngi railang ba le se kan inwan man persyang shwa gawe rehab center man pen ki sap ki skills ki bigidon tiki ITI ki bon ba ki skills ka skills development ka bon ba skills Don Bosco Technical School ka Don Bosco Youth Center ka te ka don NEIFS ki don ki agencies kum Ram Krishna ka ki bon ki tingi wan ha kani matasi ban demonstrate ban pen ye kini ki khana ki ba sang ni ki jat yu te ka ba kongsan ya kan de ngam ka jing thumu jungi ka long ban tik ka men sem jungi ni khna ba bun sen kini khna na kilami ni kim don kam kim don jam kim la ban le chi ba ki bun ki ba pe da ka khmat ka ba sni yu ki kim yo la ban yu te tang ba bidang ki yeng ki sem le tang ya ki ba kin accept ju kim accept ju te ngi kwa na kaliang jungi kwa plate lenti yaki haknu rukom gila banyang biang ala kala da ki don kanu ko sap kanu ko kam ginang te definitely ngam akhirmen ngits kam ki gila banyang biang ala jal jo kamba pela batai ba habide ba kita jinga bakinyo kita jingkai habide kam ai nama le si dang kam kita qualification ai te hatu na kalyang jumpi nama pela ban ong ba le si don kita ki bam don ya kata qualification kai ba kasen jam ka ba na kalyang jumpi pensyam habide ba kani ki benta ba baki kli kata ka qualification ni kata le te kam badalong ka ba bon sien bagi yo ki report ni ki rehab center ki long ba tang ka identity ro kim don ki bon ki khna te kata ka dang su tip dang sien na kani ba ki bon ki khna ki wat ni tang ka ID ro kim don tang ke ro don te ki ka jinge ka bon kumong ong mene ki jinge ka bon ma kani ka jai kam te kata ngimut banya create ngan sakaran maka surkar bagi nyele abno man create ki identity juki bagi di don lagi ID card ka Aadhaar card te nakale qualification ro ngalai da keren mo ka ITI ki agency su te ngila ya menjur bagi saya take up surkar bagi kita ki qualification ro let's say ngila ban
nila ban you know as a special incentive yakini ki kena ki bangat kani jipa. Dia apa dia apa kajing lo jinsap kuno apa kan ni apa pension juga bentar apa. Kani ka training nakalyang government ka I free de. Kana nakalyang ITI ki skills development pro ka kalong free. Di nga ka jingmut jingwan ni ban encourage gini kena manchimi gini ki jihi kai. Nakaliang ka kongsan remais imli ka badai ka project coordinator ka senta kala penpau ya ka jingkerman ban lingba ka ne ka program kan aila ikini ki brio ban yo ya ka jing em bathamai anda kila depsha sumar. Kani ka di addiction center jongi kadai ka ba mentang ila don ko malai post nam ni kan ka jingya lenti ka jongi haba ya dei ba kan ngakam tingi a jing sumar na mentang kini ki kena ki bla ngop kini ki jing di ku drugs ka kian ba don ki ba ngop ki jing di ku kenja ro kan ti ka age ka dei bi khat prasaneng hang ni ki dei bi tang ki bla he karta kata khat prasaneng ti ki bawan hang ni ba sha sumar ki dei ki bawan ki bun ki district ki wan ngi she yo ru ki patient ki bawan na po na bar jong ka jelaru tingi si ajing sumar hang ni na magani kalong betang ka in house treatment mo ngi ajing sumar bat ka jing sumar hang ni kalong ngi ai ki kum ki counseling ni don ki individual counseling group counseling nanta pre ngi don ki session ba ki patient ki haban shong na ki session nanta khamta mi ki tu ki brang shuwan ki dang don ha ka withdrawal stage tingi ai ki ru ki dawai ba kindi ken namar ba kinumla mo klem ki dawai namar ba ki don ki withdrawal symptoms tena ki la shong kum tu shi banai ar banai kum tu tingi la phai ki bagin shong ki session bat ki counseling sessions ru te ka course ka bangi bu jenjang ibu lai banai tang ba ki don ki patient pete ki basong tam ya kalai banai ru ki shong kum ba sau banai san banai ru kan ama ka shong haki kan la ta ki bat ngola ban yele ban mi mo nang ni ka jaka tingi ai lat hi ki bakin sa tingi don ru ka family counseling session na ban ba ki family members katangi shele every first Saturday of a month they once and twice a month ki family ki haban wan na ban ka counseling kan ban ngi buru kasni bakin wan visit tikita hi ki treatment kan ka bangi ai Dia kumpa ka nungut kong hani hapo senta jong pi kita kena ki sumar. mentang ngi don arfu saungut tika capacity jin shangi bu ki jing thia ki don lai pho jing thia Henry mentang ngi don arfu saungut ban ngi she don ru kapor bangi dap kan bangi don full kan capacity Dia apa dei pat bakini ka kum ka jinglot jingsap kini kena pi ai free ne lani ki hap ban sio ni ka. Kidon ki bangi ai free ru kini ki bawan kalong yeng ba kham janjar mo ka jing yo ni ki BPL ti kitung ni ai free namar ba kat kum ka bangi yo ka fund na ka ministry kalong na benda khatsan jing thia te khatsan ngot te ki yo free kan katar ungi pet chwa pe ye ki ni ki ba khamwan na kalong yeng ka ba kham duk kan Kita namar ba mantas ngi ir ba klub dan ini ka program kata awareness. Hatu ka dan am ko kani program aswai kani. Kani te kadang de ka first time baki wan hang ni kan ban ai kini ki skill mo vocational skill hoi last year ngi la don mo bakla pen bet na ka district social welfare ni pha ya ki khana nang ni ban le chaka ban le ka training kata po mau plang lingba jong ka skill development hi to ka SERT ti ki le chatai ki le na training ni pha shi phongot ye tangba long kabawan hang ni pare ka compare kan namar ba ngi janjar ban yalam moi ki patient nang ni ban le yalam me ki shi ki jaka ba ai training te lada kan ni len mo kan lada kila le ban wan hang ni le kalong ka ba tam na banta ki patient namar ki bobo ni ki kena le ki kham tam ki ring plangom ki drugs ki bala drop out from schools ki bom dan kam dan jam te lada de ba ki yo ko ki vocational skills te kan yarap kan ya ki mo kin dan te kata ka jingmut ba anda kila mi nang ni ke ba kin le nama bobun ki kena anda kila ada ka treatment kim tep kin le euro they are struggling te ki ya le kan man ta kata banwat ki kam ki jam namar ba fitep yimo ko society jongi ka stigma ka dan ka jing cha iben ka dan lada unang ai kam ru tep no ba ka background ka de drug addict te ula ta tien no te ban ai kam namar kum kita ki case ngina julam ngina ju sham ken ti na ta ka daw long lada don kum kini kilat pada te nga tharai kan yarap shibun bhala khrang bagi dobla ban yang lagi jong ki jat ken Jika kum ka jingi pi ba mantaka sngi pi dan bagi kena ang tu ba yesem mantaka ni ka program. Hatu pi ina bagi dan sai kata ka long bagi dan jaga interest ha kani ka bawan ra kani ka program
kat jungi I jong ate ngai ike dan interest baha namar baha itu ngan bakia kili baha long kia pet ikitu mo ki tu demonstration ru kia pet kia kili te kat kung ka jungi I jong ate ngai bakia dan interest baha kan dengan kermen mo ba kinya yute sebenta baha lor kan ye tangi dangla namangi dangi kran hi mo ba la kila naka skill development kin wan I training hang ni li katali te kanang baha shu kan ya rap kan Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.